Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ka daw ka jingmih ka jingkulmar bad ka jingkhih bitar ki paidbah ha khlieh shnong Sohra ha ka miet jong ka 30 tarik u Risaw 2025. Ka dei hadien ba ki la don saw ngut kiba kem pang na kane ka shnong. Bad ïa kine kiba kem pang ïa kaba la ong ba ka dei ka jingpang ksuid, ki la pyrta ïa ka kyrteng jong u Bah Hamshang Pliang bad don ruh na pdeng jong ki kiba leit kdew ïa ka ïing sah jong u. Ki saw ngut kiba kem pang ki kynthup ïa uwei u khun Swet uba dang 15 snem. Ha ka jingïakren bad ka meiieit jong une u khun Swet, ka Kong Darilang Rani, ka la ïathuh ba u la sdang kem pang naduh ka sngi U Blei bad ka jingpang ka khie tang ha ka por mynmiet, bad u kren ruma kren tieng bad u leit pyni ruh ïa ka ïing jong u Bah Hamshang Pliang. To ngin ïa sngap ïa ka jingïathuh jong ka. Te nyngkong ngan shah duh pang. Te nangne na ïing jong nga hi pang. Pyrta ïa ka kmie. Ba la khlad ïa ka kmie. Te u ong na ba ka don te hapoh surok. Hana ba ka wan khot. Te nga pat ïa kata ka jingtieng nga khot ïa utu u hynmen. Ong khie khie leit peit. Bad ong ïa u kmie ïa kata ba ka la khlad mo. Da ong lei ka kmie la khlad mynta u ïam. Da u ïam. Te nga pat nga hiar i phah duwai. Nga shu phah duwai la ong tip ïa kaei kaei ngin tharai sniew ïa ruh. Te ynda kum la shai pat de la miet hi. La 11 baje ei ngim tu tharai. Khie shitom biang. Ong ba u briew u briew. Nga pat de kata ka jinglong tip ha kano rukom nga ong uno pha uta u briew. Utu utu. Te ong nga. Pyllait ba ïa u kdew uta u briew u dei ne um dei long ba la miet mo. Nga ong lada um dei te ngan pynrem ïa u, nong uno me me thok lei. Ïa kine hi utai ha kata ka por la 1 baje mynmiet uta ruh. Kumno pat de u peit na jingkhangïit. Kumno ba u tip ba ngi don ta ba. Bad um kren hi ruh. Te da um kren kumta da leit ïing pat de. Ma ngi pat de long kata ka jinglong jong ngi pat de leit phah duwai biang. Da leit phah duwai biang te pynlong ei ei long duwai ruh. Te wan noh sha ïing, te wan noh sha ïing. Te kum la shai u khie shitom biang. Ka dei ha ka sngi ba ar. U khie shitom biang te ong kane te ka bym long hap ïa leit ban ïa ong mo ïing ban ïa shai. Ban ïa lait na ka jingpang jingshitom. U khie na ba thiah. Kren u ong leit ba ngam dei. Te kita ki hynmen pat de ki la ïa ong mo. Bym long kumne ngi don daw ïa u pyrta ba ïa kyrteng jong phi u wan kdew ïa phi kumne. Nga ngam don ïa u ong. Te kita ki hynmen ki ong lada u dang long biang kumne ym ju don leh kumne u ong na. Sa leh ïa nga katba mon. Ngi leh ngi leh khlem pynngam ïa ei. Te ngi ai noh ka shnong. Ngi ïaid lem bad ka shnong kai. Te ïathuh ïa te la khot ka sngi him dong ïa ka la kren la samai long bym dei ta ta. Te ngi la jem. Te une u khun ruh jong ngi pat de u khie jingshitom biang myn shi sngi. O mynnin. Long kaba jur bha dang shai pat de. Ñiew shiteng tharai u la khie la long tieng ka da ka dei ka shadem. Ka video ka don ngi ring ïa u. Te ynda la dep nangta. Nga pat de ngan leh kumno kumno ruh ym long shu ong beit. Ong balei hana u briew u don habar. U ïa don uta uwei u khun ruh. Uta u khun ruh ong ïohsngew ba u thrap. Te nga ong nga balei mem kynrup hana ym ïohi shuh pat de ei ei ruh. Te ynda dep nangta de u rung ha ïing. Nga kynhied ei ei ma nga na nga la kynhied ma u la long tieng mat. Ïohsngew sa ka jingïar shata sha uwei shiliang pat de. Da ïa lap ki briew ki ong ba la shitom sa shiliang. Te ngi pat de ïa buh briew na mynta long ki ïa ngi ba ïa bun mo. Ïa buh briew na mynta ïa leit khangoi ïa ka khynnah. Te la ïa pap sha kata ka shitom jur bha une jong ngi ym da long kat katu. Jong ngi tu shu ïa khun beit. Da hadien tang da kata kaba nyngkong ngi nga ruh nga dang don kine ki la ïa thret ba ki. Ka pyllait nangta ka wan nangta pa uta u khun ruh jong ngi. Te ynda dep nangta pat de kata khynnah ka phla ta. Nyngkong kam lait. Hadien ka ong ha ha ma ma sumba ka ong kumta. Da hadien ka ong tat ha paidbah tat pok tat. Ngi long khluit kai. Da dei ba shitom tang jong ngi pat de te ngi te ngi la ïoh ïa kren ba ka shnong te long. Im kwah ba ka jingkoit u la jong im kwah kai kai. Te na kata ka jingpang jong kita ki khynnah pat de. La pang kata kawei sa ynda miet pat de sa arngut pat nang pang shuh shuh ki wan kata kawei le ka da wan tat nangtai. Ka da leit beit hi nukta tang ba ki la khang kim lah ban jynrat ïa ka ïing ka sem ki la leit ki paidbah. Ka long kumta ba. Kata ka jingshitom ka sa. Naduh mynsngi U Blei. Ba la jan shi taïew. Hooid, la jan shi taïew naduh mynsngi U Blei la long san miet tharai. Hooid. Mynshuwa kam pat ju jia. Em ju jia em ju long ba koit ba khlaiñ bym ju don ei ei. Bym ju don kano kano ruh. Em, ba la ïap kmie phi ong ba wan nyngkong da kata ka kmie. Hooid, long ki sah lang ne ki thiah long ngi ïa bun te mut kmie na, ngi thiah sa shi kmie na tang ba ha kane ka por u shitom pat de um kwah ban thiah ne bad hi mei, U kwah beit ban ïeh thiah sha jingkyrpad. Mynnin beit u dang ïeh thiah sha jingkyrpad, ong em thiah noh ne. Namar nga sngewthuh ba ne ka long jai te. Ha kano ka rukom nang batai. Ka kano snem ïa shitom? La 15. Hooid. Uta u briew ba u shim ïa ka kyrteng jong uta u briew. Hooid, u kham ong kyrteng nyngkong ba ngim tip ei ei. Ngi long beit ngim don jingtharai sniew ïa no ruh. Leit kdew ïa ka ïing te. Nga bud dur eh, leit pyni ïa madan football ani la wan tang. Pyni la pyni lymmer te long ani pynrem ka ñiei u. Shi me wat ju ngeit lymmer, wat ju leh lymmer kumne, ym dei u briew ei u phuid, ym don ei ei. Ngi dang ïaid shadien, ngi la leit poi mynta hi mynta. Ban da dei u briew ba bha te long tang, la dei ban mih ha bar, balei kumne ki wan kumne. Nga pat dei ban jia kano kano ka jingsniew te ngam kwah. Long kwah beit ban ym don kano kano. Nga tan beit kine ki la jong ngi shynrang ong ïa noh sha ïing. Long wat ju kwah kaei kaei mo long sha karen sa ai shnong shnong ka don te mo. Kita kiwei kiwei kiba pang long ki kdew kumta. Ki ong ka kyrteng jong uta kata lei ka dawan kata kaba pang na sha shaneng lei nan miet. Ka dei ka jait shang pliang kita baroh lai ngut ki dei ki shang pliang ki jait jong u. Une u tip jait la long u rani jong u. Sngewthuh te kata kaba pang lei kaba pang hadien ka dawan beit haduh hangtai. Ka da shim beit da ka ïit kaba pait nangtai hi. Ka rah beit kumne ka ong beit ban mih ka da sah ka jingkhang da itiang sha. Haduh katta te ha ïa uta u paidbah u nai dom ka. Da dei tang u jong ngi long ngi dang tem te long ngin long kynjai long ngin long beit jai jai. Ban ym don kano kano ka jingïahuri hura mo. Tang ba la jia se kita ba dang ngim lah tem shuh. Te to hadien ba ka jia to ngan miet te. Hooid. Te u pulit u leh aïu ïa phi? Ni ngi leh la ïasat ba khmut ba khmat nga leh nga sngewbha ban shu. Kane mynsiem ba sngewbha pynthei tu bom. Ki phi la long palat la long ki ksaw. Ma ngi leh hynne em nangtai hynne. Ngi leh phi khyllung ba dang shi taïew ngi don. Kaba ar bnai ka don la shu phone ba shi ong khang lut ba skylight ba dei namar ba ïoh rung mynta ba wan ma ngi rung ni ka sendang sum kan. Shu long tyrkhong beit long sat salaw beit kane ka dur ka dar kine ki khmat kine ki ummat song man ïap tad. Te ïa her noh sha rud kan. Ha jingshan leh tu ka da long kam dei phi. Khyllung khynnah kum ki don kin pynher ki tu pynpthei da bom bula. Jia kano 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 ka tit khlieh. Ka jingduh ka duh jong ngi. Ma ki kin leh ïa ki leh ki la ker ki la dan da ïa. Ngi la ïoh ruh ban ïakren bad ka Kong Biona Shangpliang ka kmie jong kawei na kiba pang kumjuh ruh bad ka Kong Lasona Shangpliang ka kmie jong kawei pat ka khynnah kaba pang. Kine ki la ïathuh ba ki khun jong ki ki kem pang mynhynnin ka janmiet bad ki la pyrta ka kyrteng jong u Bah Ham Shangpliang bad ki la ong ba kane kam dei ka sien kaba nyngkong ba ki pyrta kumne hynrei ka la jia teng ruh ha u snem 2023. Ïa kaba ha utu u snem ruh ki pyrta ïa ka kyrteng jong u Bah Ham. Hynrei mynhynnin ka sngi ka dei ka sngi kaba ka jinglympad jong ki ïa lade bad ka jingïakhun jong ki ka long kaba la kham jur. Kawei pat kaba la ïoh pang ka dei ka longkmie kaba 20 snem ei ei ka rta ïa kaba ki khot kum ka Lungrit Shangpliang. Mynta te ka la jia la arsien hi mynta bad tu u snem, une u snem ba la leit ruh ka la jia teng ïa ka khun nga. Te ïa tu khun hynmen ruh ka la jia teng mynta mo. Te man ba pang tu ki ïa lap beit ka kyrteng jong i ka, ki ïa lap te ngi pat de ngim lah leh ei ei ngi te, ki ïa lap tu te ngi te ngi shu sngap ngi leh kumno ngim don bor ngim don ei te ngi shu phah duwai ki pastor shi khot ïano khot ïano. Ki wan ha ïing, ki wan ïa duwai wan ei. Te ynda la lait mynta khie shi khie biang, khie shi khie biang ke. Te ngi ruh tang da ki jingduwai hi, ngi ïa duwai hi, ngim ïoh jingïarap nano nano ruh. Da mynta ke, da mynta ka shem biang kumne, ka wan jia biang kumne. Te ngi man se ke, ngi leit ïakren ki rangbah shnong ei. Te ki ïa wan ke, ki ïa wan tu. Mynhynnin hi ka jia, mynhynnin ka khun nga ruh ka jia mynta hi. Tang ba ka kham palat pat de itu iwei ke. Kata iwei te in ai jingkren da i kmie kan kaba i sah la ka jong, tangba mynta ka sngi long i wan lang shane te ba ki wan kine. Te nga phah wan lang shane kan. Ynda wan tu i hynmen, itu i hynmen te itu iwei te la kham jur hi ka jingshitom jong i, ka jinglong jong i. Te tad haduh da wan ki phadar, ki wan ki phadar ki pynduwai ei te in sa ïoh jingpyllait kan. Ngi la leit kyrpad na ka shnong tu, ngi la leit mih tu, la leit ïakren tu ki la ïa wan sha ïing ei. To ma ki ruh ki la ïarap hi kata te. Ai jingkren ki hynmen nga ïa. Te baroh arngut kine kiba shitom ki pyrta beit kyrteng jong uta u briew. Hooid, mynne mynstep ka khun nga pat de ka ïohi. Ka ïeng shatei ka die um shing sha ka peit na jingkhang ïit mi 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 u thei u la wan, u la kiew shane. Nga ong wat ju tieng mo, pyneh ïa lade, nga ong wat ju tieng, pyneh ïa lade, pyneh ka rngiew mo. U Blei u don ryngkat bad ngi, ym ju dei ban tieng hana, u thei u la phet shatei hana. Te nga tan noh shane ka nga pynshong noh jingthiah to ka ïam ei ka ïam. Te ka shu wan ka jingring to saiñ ka ei ka ei. Te nga phone sha i hynmen ka. Ine ruh i kham lei lei shuh i wan ne pat de i khie pang biang ka ite i khun jong hynmen. Ite ruh kumta hi i ïohi ïa u pyrta. Ite lei i ong 10 ngut, 10 ngut ki ïa don. U phah ma u. U phah uta ka u kñi jong i. U phah uta ki ban long ba teh ba khum i kan. I pyrta kan long ba pynthame to te. I pyrta ban pyrta mi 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 da la ïa leit ngi. Klet noh pat de. Hooid. I thi iwei i ba shitom i thi na rum i leit kdew ïa ka ïing. Hooid. Te kine pat de ki leit kdew ne kine. Kine shu ïa kyrteng beit tang ka kyrteng beit hooid. Ki ïa lap beit tang ka kyrteng. Tang uta uwei te, uta uwei te u don uwei khynnah ruh, uta te u leit kdew ïa ka ïing. Na ïing i don ba ha ïing na Lomaha ruh, ita ruh ba la ïoh pang. Nangta hi ita ruh i leit ïalam beit nangta. Ka la jam ta kan mo. Uto long ka janmiet kan nang wan bad nga ïa wan. Mynnin. Hooid mynnin. Nang wan ïa kai uto shanti. Te ma i la leit ha ïing te nga leit ha ïing hynmen, ha ïing hynmen ha ïing kmie jong ine ha leit kai. Te nga leit ha ïing i don ha ïing i bam jai ei te i ong mi ngan leit shim shana na Indur mo. Ngan leit na ko i rin Indur hangne. I ong ong hi leit nga. Te i rah kai ka khun nga kan i kai te shim shana. Te nga shong ha ïing marwei marwei kan ta pat nga khat noh hynmen. Te nga nang wan hynmen nga don ha ïing. Nga don ha ïing i shu pynrit lade i shu lynñiar ta. Lynñiar ka kyrthat mynta kan i ong hana kiei kita kiba wan pyntieng ïa nga ki wan 10 ngut kita ki briew kiba wan ha ki ha i. I lynñiar i mynta kan. Mynta pat i ïoh thiah. Nga shu phah thang mynta i long ba ki ksuid mynta kan. Kyrdet i ei te nga phone i ki hynmen. Ni kiba ha ïing la jong kan baroh khoit i ïa wan. Sa wan rap i ei. Kata ka jingpyrta jong i ïa kyrteng jong uta u briew. Hooid. Ka dei mynmiet ne? Ka dei mynmiet. Mynmiet. Hooid. Pyrta kyrteng. Ka por ba i dang khie pang beit kumto. Hooid, i pyrta kyrteng jong u. Shu pyrta tang kyrteng jong u. Hooid, ong leh mynta. Pyrta i ong hana ba, i ong mynhynnin ba ki ïohi da ka rngai te ki ong hana u la wan tang ba ki don ki lah ki pastor te ban duwai hana u khat noh. U la wan la mut wan shim ïa ka jingim jong i hana. Ta. Ki shait don jingpang ne em i khun phi mynshuwa? Mynshuwa ruh. Ka dei kane, ka dei kane kajuh hi, ba la i jure hi. La kumno snem ne kine ki pang? Uwei u snem 2023. 23, 24 ne. I pang ksuid hi. Long kumne hi ho. Ha kita ki por i pang mynshuwa i shim kyrteng hi, kane kyrteng. Jong u juh hi. U juh. Khun jong nga ruh mynta hi. Shu long tieng beit ïa u thi kan ïa u long tieng ïa u thi u briew ba sah thi. Ba mynnem tu ngi dang wan nang la ïing, nang long sah wan nga wan ngi para. Te i phai beit sha ïing jong u i kynphuit ïa katu ka ïing. Kynphuit beit da ka umbiah kham nga ong nga phai shane mo na kynphuit shuh la biang nga ong ngeit beit ïa u Blei nga ong ïa u Jisu. Phai beit sha tu ka ïing kynphuit. Nga wan nangtu sa shipang arphaw la long sympai ha ïing tu shipang arphaw i long dieng noh. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong ai kan roi kan par. Ka kyntien Risaw ka dei bad ka mut ïa u bnai ba 10 jong ka snem. Ha une u bnai ka la dei ruh ka por synrai ha kaba ki sla dieng sla siej ki kup ïa ka rong Risaw. Kane ka kyntien Risaw ka mut ruh ïa ka metbah jong u khnam. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.